Thu bật ngày những y hàng ni gidan ki paralog ki badan hagani garali ke jongi hàng ni shalong ki bom thu khasi जैसे वही paralog jongi मेहनत करने वाले लोग हैं, खेतों में मेहनत करने वाले लोग हैं। क्या आज domestic workers, long live domestic workers, domestic workers. का मतलब क्या? इनकलाब का मतलब यह होता है जो भगत सिंह ने कहा कि अंग्रेज तो kitrai kim singap ka jing e ka jong kinong bulan re wat apring kitrai ro pli kidan ka jong ka jing e kat no kina bani rap kinong bulan tin re na mar ka de ka kamram jo ka sarkar ka de ka sarkar bane kata ka kitrai kat bakila barle kile hi bapli plesi ibai do wai ha bapang sitom sisin ai e kina bun sin te shano ki bapli makiru kidan la ka ye ka sam makiru kidan la ki kon kiti ini kita ki marjing dawan ka sarkar ma na mar ko pitep banadu balaseng yang dari kaseng nadu usnem arajar lai kat hadu mentang ila poi haus nem arajar aku ke jingdawa ki ya mana usnem ka sarkar ka kalian na koi ka pos koi pat lawan koi ka sarkaru ka hoi menteri kami kita lawan koi ka sarkaru ka hoi ni singap ni pa jalo kita ngiyo iba kamdan ka do ka sarkaru ka ba berkhat ka ba yadai bat ka jing e ka jong udok usuk ba imna ka ba belasngi te ngimde akran hi hawa ya ka bedai tamar kinong trai yang muta baro giyo iba kinong belahi ki ba imna ka belas ki syam jinjar bat ki kerdu shisha hadu kata namar ba ka jing jinjar ka jong ka kam ka jing podor ka jong trai ka jong ki ka jing kiudor ka jong kamar bam bat kalong ka ai ka basmusi ba ngan ong ba le si ba na pedang gini kinong ikmat jong ki badan ka bor ma dan shu ibai ru iban kran halor ka ni ka issue halor ka issue kamat ka jong kinong bela halor ka issue kamat ka jong kiudor ka jing kiudor kamar bam kamar di ka jing ram ki tiar kitar na ki bai school hadu ki kot ki ka kani ka jing ka angslatan ki bai dan bar ki bro ki bela ki so thu ya ka jing e ka jong ki ti na kalian kasan ko nyele kat la kat yai na ka por bangin mu ikita ki marjing dawa ka sarkar lesi ngala berpenkan mau bah hatisnem kiba shua ba chief minister jungi unwan ko menteri rang ba akani ka jilla ulalong teng MP mon po na kamta ka lok sabha hakatu ka poru kini ki delegation ki jungi kila lej bani kendu ye po Delhi bat ngila yo ka jingkular na du hakatu ka por ba un sapen pej ka be dai bat ka hok ban wanra ka ka ain ka ban ai jing ya dai ki bru betrei yung bru te hadin katar yo iba kamra ni ai kata ka jing hi ni kata ka jing ya kran ni kata ka sur ka barni na ka sentur ka jong u kan manong ba ngin kran hi sha halor ka hok ka jong kita kinong traien te hadin kata padeng iba ka ulawan ka ni ka jilla ju ikun menteri rang ba ka kaladon ga jing kerman ka to ka por khan dia namar ba ngi smooth thu shai ba ubri bangila ya kendu markmat bane kran ubri balatip supangi di issue lesi ondang lawan ka por ka jilla lesi un pet thamba ka be dai bat ka issue jong ki di ki longkami ki ba emna ka ba shublai la shin ki brio lesi un la bat pet thamba mo te rai wat hadin ka jingia kendu ka jongi ka office trai kam ka jong chief minister ha kar phon riu tarik April 2000 khat praru hadu mentang impat yo i te na kalian ka union ngila ya penmi ka wage card ka jong la jong tang bangin bangin chuan ra ai kata ka jinglong uniform moi kata ka jing siu ya ka di ka dor train na ka benta jong ki nong belayeng te ko makiatip hi ba ki nong belayeng hi majority ma ki babun hi ki de ki long kami ki reu kan thai ki ba sahi ki ba penhe pensan hi ki khun lada ka dei hasor ni lada ka dei hanong kandong ni ngiu i ba ka jing e ka ba khrau hi ka long ha ka ba dei bat ka jing po dor jong ka jing siu ya ka dor na ka benta ka kam ka ba ki trai ka jing sham jing e ka jong ki ka long ha du kata kham tam ki ni ki ba em hasor ma ba pli ka ba yeng wai ka de ka yeng ka param ya ka ba le se menta kim yo shu ban shong wai yeng ba ha po san hazar te sakabai shong school ki khun sakabam ba ka jing ki dor ka bam ka bamal na kasi te kalong ka ek ka ba e hadu kata ya kare kun thai shimet le se marwai ban pendap ban pendiang e ka ye kasam tingi khmi lenti ba ka sarkar kan le ai kham kloi halor ka di tingi na pun kre ru
ya ka memorandum sa sisian bangin penkenmau yo chief minister ujongi ya ki kular ki ba ulakran bo unpej halor ki diki mat ki be dei bat kinong bela te ngila persang bangin ya wa de kata ka bangin ya yo kata ka appointment ban song ban kedu ban kran ban ya flu jingmut bhai ka de ka kam bat u than rai hadu mentang pat yo ya kata ka appointment ka office te ngila haban ni yang di isi namar ka jubab ka pangiyo kalong ba namar ka jingbun kam jong ka session ka balada pat ka jingbom don ka jong menteri rang ba ka jela te ngi nanti balada menteri rang ba on join ka ka office ko bakilang haka arpo sautari ka talasai un pej bon ai ka kasgi bangin yo ba de kran khamba halor ka kamat bat ba haka ju ka por ba nginyo sngo ya ka jubab na kalyang ka jong urale na kalyang ka sarkar ba kadon ayu bat ong halor kamat ka jingdawa ka jong kinong trieng ka ba kamdei ka jingdawa ka badang menta shibet lani ka jingye ki ka badang menta kasgi kani kala dei ka mat jingdawa ka pla bun telikisnam bat ka jingye ki ka pla perni surap iki la bun telikisnam ti